Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka kynhun The Ultimate Legend Bikers Association lane ka Tulba jong ka Mawlai Unit hapoh ka jingïalam jong President u Bah Evander Lyngdoh Nongpiur, ha ryngkat bad ka jingïadon lang jong ki katto katne ngut ki nongkitkam jong kane ka kynhun, ki la lap ïa ki ñiut ha shilynter ka surok Lawmali ba la shu pynlang khlem da leit bret ne kit noh ïa ki. Katkum ka jingïathuh jong u Bah Evander Lyngdoh Nongpiur, uba dei u President ka Tulba Mawlai Unit, ba ka kynhun ha ka jingïaid lynti ka la lap ïa kine ki ñiut kiba la shu ïeh harud surok bad pynpaw ruh ka jinglyngngoh, wat la ïa kine ki ñiut la dep pynkhuid hynrei ym shym la bret noh ïa ki. Kumta u la kyntu ïa ki kontraktor lane kiba dei khmih ba kin shim khia ban leit kit bad bret noh ïa ki, khnang ba kan ym pynwit ïa ka ïaid ka ïeng jong ki kali, ki khynnah skul, bad ba ka lynti ka syngkien kan long kaba khuid kaba suba. Ngi dap da ka jingsngew lyngngoh ba ngin i ïa kane ka jaka kaba don hangne hapoh ka lynti Lawmali mo, ba ki ju pynkhuid ïa kane ka lynti, ka syngkien kane ka jaka. Te haba ngi dap da ka jingsngew lyngngoh ba haba ki pynkhuid ïa kane ka lynti, ki ñiut pat kim ju lum. Te na ka liang jong ka Tulba Mawlai Unit ngi dap da ka jingsngew lyngngoh bad ngi kyrpad ruh ïa u kontraktor ba dei peit na bynta ban pynkhuid ïa kane ka jaka, ba haba ki la dep ban pynkhuid kin sngewbha ban lum ïa u ñiut, ym ban shu ïeh kumne namar ba ka lah ban poi sha kano kano jingmynsaw bad kiba ïaid ba ïeng ruh ki wit, haduh ki kali, ki bike ki wit teng teng. Ki khynnah skul kiba ïaid lynti nangne ruh ki wit, te na ka liang ka Tulba hi ngi kyrpad ba mano mano ba dei khmih ban peit ïa kane ka jaka ban pynkhuid, kin sngewbha ban kit noh mardor ïa une u ñiut khnang ba ka lynti syngkien ka long kaba khuid bad kaba suba.